Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kyrwoh Jingïalang pensai patba halor santali kimat jingdawa daga Khasi Students Union KSU han Nongmensong haga janmi jaga khat pratrik nailar arja arpunrio ki Dkhot ka union ki labat da ki Dongmusa ki bamet ding hasilian kasurok ki ba pensong khia shibon e yakani ka Jingïalang. Buon ki dukan ki bala khang khardap nadu shwaban sedang gani ka Jingïalang haka balai don lang daw samla Raymond Karjanau president ka KSU Central Executive Council bamenta uba lambok starwell marngar u president berim ki noi lambat ki Dkhot ka KSU Nongmensong unit bat Shillong Mail circle. Nalor ki Dkhot ki bala ai jingkran hagani ka janme la yoro i ka jingkran nagi kong Margaret Kriem president ka seng longkme Nongmensong nalor ki we. Kumban syukdo baka KSU kedawa na ka sarkar jela ban pen urlong ki santali ki mat jingdawa bakan top ya ka jingpendu ya ka public hearing Joga Shri Cement Limited ban pen trai kam ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act Arhajar Khatnriu MRSSA Arhajar Khatnriu ban pen trai kam ya ka amendment Joga Migrant Workmen Act Arhajar Arpho ban pen bet ya ka thungkam hanigrams bat ka thungkam thungjam ka bakhut lingba ki DSC bat MPSC Terpa dek soka abatung kam tung jam bentai yang kita kinong rekam kat kum ke jaka kat kum ke konsert ke jengki dei ban sulek kelumar ban supha do bakar dokling ubum nang tang ka pareng do tesegawai par kidan ki samla ki jengi ki ba kat no sien su kilamare banle ye ki exam ki paper nre ha bakhadu kimyo kani kam siap ka ba maki kidak sisa tak jingdom ga jingbitar wan sak jing snir ki balai thujaj ha kani kari ke chungi nakai ke dam bakim dan kam jam ki kelalom kita kitun ki bayaj wer Kimyo kam yo jam akab kadu syulet bela misteri abakadu syunya taksi kikun kibalai KBE KME Henry don kam don jam thum penman yo briu banabar balai te bam kerjaan ye kikun la jong henang bakari henang bakar jai ben riu tungi kenang kieu mereka baki he kila kendru lupa la tap lupa ya kitu kibriu badi kibriu jong ya kikun samla kijung kentat serot kalau ke kepada pakajing sosi ke krau kumamangi kimi kikpa ni kikun kitre sistem kibafli balik tap ikipos keper Henry abkadu klem long lei hap chuli bela yang briu jong no kadai kabau so tham rong ba haku ke sengi pin sekala kinong bela ba kinong thodieng ba kinong tong jong no kani kadai ke juk mentai layo i sakini kisnam ki bandangwan ayu syu pat ngin sayo i te kata kacai beri ke jongi kacakap kanang kiu kanang hier sedang hier nak kawe kisnam sakwe kisnam Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya